Kedai ko All India Radio Shillong ke khubor ban pule daw Elmer Arwar. Kimat bakongsan jong khubor menta ke step ke arflai tere unai lur kilong. Yo khusnam ke India na ke UN na ke benta ke jing syakri balatip kum ke India Hypertension Control Initiative ni IHCI ke bahap hapo ke National Health Mission. Menta ke sengi on pelat ya ke kot balat ho syapang ki katukat ni ke jingkren jong menteri rang badu kari Narendra Modi ha Akashvani Bhavan hanong wa New Delhi. Pentip usembut Menteri Rang Bak Kejela upa Preston Tensong Basyen ke Sorkar Jela kan sapa ya ka inquiry report halor kijing teko terekam jong ke MEECL Syakin Riphongut ke MLA jong Kejela bat pembina ke Central Puja Committee bakal nyam puja kan sedang nado arterek hadu saw terik urusau ha Kejela ke khubor ke babnya ha kejing itu ia kejing persyang kari banyele persya ia ka hypertension ke India kelayo ia ke khusnam na ke United Nation na ke benta kejing syakri balatip kum ka India Hypertension Control Initiative ni IHCI ke bahap hapo ke National Health Mission ia ka IHCI la itu na ke benta kejing tere bakerpang hapo kejing jing sumar bakongsan ke India ka IHCI kala job ya khusnam balatip kum ka 2022 UN Interagency Task Force and WHO Special Program on Primary Health Care Award ha ka jingelang ha New York USA kani ka khusnam ka itu ya ka jing IT lot bat ka jing tre ke India banyada bante lakam ya ka jing pang bom ya bet bat ban ajing sumar bayarab ya kibreu Kajing tho jong ki kato katni kajing kren jong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi on pelat mendagasni ha Akashvani Bhavan hanong ba New Delhi. Kani ka kot bala ai kateng sobka sat sobka vikas sobka vishwas Prime Minister Narendra Modi speaks kani ka kot bala tho halor ki kato katni kajing kren jong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi. Ya kene ka program la pelong da ka publication division jong ka Ministry of Information and Broadcasting sob ka sat sob ka vikas sob ka vishwas Prime Minister Narendra Modi speaks ka papin ya ka jingdon jingkelmen jong kipai ba kari na ka benta ka New India ka bangila benyo na ka jan bhagidari Usembut Menteri Rang Bak Kejela upa Preston Tensong ulayat hu baka Sorkar Jela kamla banweng ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act Habakran bagi lap saya khubor halor kani ke benta uba Preston Tensong ulong bagi pat ba ki persyatan ya ke jingbu ya ki Islam Casino ya ke Gaming Act Syusul uba Preston ulong baka jingdon jong kani ka an kala ru bante lakam ya ki wepat ki kam khalai ha ke jela bat kumta kani ka an kedon kam bandon ha kani ke jela Uli usembut Menteri Rang Bak Kejela ulong ru bakamdon kanu kejing keli ha ka bayadai bat kejing thum ya chairman lembat ya kidkhot jong ka Gaming Commission bat kejing putrekam ya kani ka an jong ka Meghalaya Regulation of Gaming Act ha bayadai bat kejing bu ya Islam Casino ha Kejela uba Preston Tensong ulakran syai halor kejing pensange ya ka casino ha ka ba ulong ba haba ka Sorkar kalong sange kamut la sange Kajingnya pin inya bat kajingnya kren kidai ki benta ki babha na ka benta ka sensyal ka khadar ka babha bat kijing ai jimut kidai bandon bet na ka benta ka jingya tali ong u vice president jongkari Jagdeep Dhankar ha ka por bo upli ya ka program lok manthan ka balai hinen ka singi hagati haba ajing kren ha ka nek program u vice president jongkari ulong ba ka jingyo lai lut banton pau ka long ke ka badon kam ha kari bat ka bala ru ban te ya kari Jagdeep Dhankar ulong ru bakum kini kijai program kilong ki badon kam hakari ha ka jingra khe ba jingpin ya ki lariti badustur jongkari Shusho uni vice president kari ulong ru bakini kijai program ki pinki ya ki jela jong kathan chete lamingi ba ki wanra ru ya ka jinga kren na ka benda pinmi ya ka jingtip ya ka lariti jong kathan kari borok kowai ha ka ni ka sni lai don lang ru ulat ka jela Assam u Professor Jagdish Mukhi lembat Menteri Rang Bak Kejela Assam u Himanta Biswa Sarma Usembut Menteri Rang Bak Kejela uba Preston Tensong ula pensyai halur kejing khayibian ya udoyong ha Kejela Nakaliang uba Preston Tensong ulakam ba kejing ya kitrok kit doyong kimlong bian mal bekikit ya udoyong ubaladep ti lupa ubadon palat silak metrik ton bat ubaladep ru ban auction katkum kejing betha jong kayeng kasyri Habakran bakilap say kubor uba Preston Tensong ulong basyen kejing dililam ni auction kan solong ru na kabenta ko West Khasil District bat Garo Hills District Masendep ya kejing dililam ya udong na Jaintia Hills District Habakili uba Preston Tensong ulay thu baki pulit
kimla ban kentat ban register ki ijahar shushu ubar prestun ula ongru bakadai ka kamram jong kiseng malam ki bayok kem ya ki trop kit doyong bi an bakin bud din namar ki pulit kimla ban kentat ban register ya ki ijahar la kalong kat kum kechalan ne claim ki kot Islam kani kadai ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor Usambut Menteri Rangma Kajala uba Prestun Tensong ulai itu Basyan ke Sarkar Jala kan sapha ya ke inquiry report halor ki jing ko thekam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ni MEECL shakin ripongut ki MLA jong ka Jala uba Prestun ulai itu ba ka jing shim ya kani karai kalong hadian ba ki khot jong ka Meghalaya Legislative Assembly kilawan ra ya kani kamat ha ka jing shong dorbar ka badang sudap jong ka dorbar sunrai jong ka Jala Shushu uba Prestun ulai itu ru bala betha ya ka political development banle ya kani ka badongkam la ban kulo basibun ki jinkili kilami nakapor sa kapor ya ka Sarkar Jala ba balay kam aya ka inquiry report jong ka jing ko te kam jong ka MEECL ka Sarkar Jala manta usnam kala thaw ya ka kinhun tokit lailut banwat ya ka jing ko te kam jong ka MEECL ka Central Puja Committee henen kesngi kala pemna bakalanyam puja kan sedang nadu atarik hadu ka sautarik urisau ha ka Jala habakran bakila pathai khubor u president ka Central Puja Committee unaba bata charji ulaya tentu ya baro ki batmu bannet nakawai ka pandal sa kawaipat bakin penangkam daki bosau ki banyai wat halu ka por khatwai bajemin men ula pentip ru bamenda ka kinti kilum airong setia ya ki blai Shushu kila pentip bakila dap haru ya ka jingterwa sya ka Sarkar Jala ringkat ki jinglut na ka benta bantai ya ka jaka papura ban pengam ya kita ki blai ha ka jingrakhi ya ka World Rhino Day hnegasni umentri ka Sarkar Padang ubapet ya ka tanat environment forest ba climate change ubu pendar yadaf ulapan pau ya ka jingsngau sarong ya kari halor ka jingla ban sumar ya ki kendat bat khamtam ya kitu ki kendat ki badon tang kawai kareng uyadaf lemba katwil ulong ba ka jing penyap ya ki kendat ha Kaziranga National Park kalayar ba ha kini ki apus nam ki baladam Shushu uyalaf ulaya thuru ba ka Sarkar kala tray borba banyada ya ki marat klau ba kala akus namru syakitu ki brio ki badang kiti ban penne pensa ya ki marat klau la ban kulu ba ka Jala Assam kala sim khia ba banyada ya ki kendat ha ka Jala ka Assam kala long ka yeng jong ki kendat ki pamenta ki don hadu 8000 khandai spa tli ki kendat kala don ka jing duna ba ka jing penyap pathari ki kendat ha kini khliat snam balalet ya ka jing sim khia jong ka Sarkar Jala lemba ke Indian Rhino Vision ka jing don ki kendat ki labuan ba Jala Assam ha ka bangin lap ya bun ki kendat ha ki wildlife sanctuary but national park jong ka Jala Assam umentri ka koi ka khia jong kari Dr. Mansuk Mandavia uloong ba ka jinglong jingman jong COVID khat khandai ha kari lala bante lakam ha bat kali ka peni ya ka jing klan jong kata ka koi ka khia jong kari Dr. Mansuk Mandavia uloong ru bakari omtang makala bante lakam ya COVID khat khandai ha kari henre kalala ru banyarap lem ya ki weidi kiri banyakhun persya ya ka klam COVID khat khandai da ka ba ya ki dawai da shin lem bat ya kitika lem ba ka vaccine maitri initiative kari India kala kenjo shalu ars pa khat nyokulur khatwai laktili ki COVID vaccine dose lemba ka nationwide vaccination drive kari India hapo kini ka apsa kunta ki baladab kadan sanaja saus pa sa kulai ngut ki blayot ma yo COVID khat khandai ha kari recovery rate ne ka jingdon ki bakot bakhya no COVID khat khandai ha kari ka long khandai phupra pa nyo phuai nak sispa haba phai sa ka Jala Meghalaya ki dan nyomut ki bayot ma yo COVID khat khandai tang hin gasni lembat hunrewut ki balakot no na uni khunyang jingpang ka jingdon ki active case sa ka Jala Meghalaya ki long sa phuprangun Kajingalang jong BJP Umroy Mandal kalalong hinin kisni hajan kayo bhoy rumbong balapalong da ka Riboy District Committee banthaw ya ka BJP Umroy Mandal Block ha kani kajingalang ladon kumba shispa ngut AA kibrio kiblay penyeso sya ka BJP na ka TMC bat NPP ha kajingdon lang state president jong ka BJP uba Anas Mauri uripom Goswari ubade unong aktin jong ka Jala Assam lem bat district president ka Riboy District bat district president jong ka East Khasils District ha kani ka jingalang laji ya uba shanbor kum president bakakong Bithalda Tiron kum ka general secretary ka BJP Umroy Mandal kato ka khubor kalakut ka bawan sipi na ka studio jong ka All India Radio Shillong bat second year po ni saya so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka khtin hindi bat buat pat sa khubor ha ka khtin pareng kani ka day ka All India Radio Shillong